da ka bapendon kam ya ka IA ka Google kalapan mana ya ka jing penrung ya ki chispa shipeu teli kiktin ha ka Google Translate ka ba kentop ya ka kitin khasi kantonis bat kato ka ne kiktin na kari Afrika kitai kiktin ki batamai ki bala penrung kin mikman na ka banta palat handreus pa khat sau million ngut ki nongkren kani kan plilat ya ka jing pen kelak tin ya kumba pra persen jong ki paj ba ki badon ha kani ka perthai ya kani lapan pau da ki nong mikmat jong ka Google company ki don kiktin ki ba ki nongkren ki long palat ya ka chispa million kat ba ki wai pat kiktin ki dei ki jong ki jaj ben riu rit paj bat ki don ru kiktin ki ba ki nongkren ki du nam ha han rei ka dei pat ka jing persang ban pen ki imbiang ye ki ka jing penrung ya ka kitin khasi ha ka Google Translate kan ya rap shibun na ka banta ki paj ba kari bat kumju ya ki nong jengok kai ki bana keleng kiri ki bawan kai sha ka jela Meghalaya ka ban ya rap ki ban ye kren bat ki trai nong ha ka kitin khasi wat la ha ka jela ki babun ki nong chong nong ki kren ye ka phareng wat la da kam long ka babet pura bha da ka ba pendon kam ya ka Google Translate kan ya rap shibun ban kentiu ya ka yo ka kot lang ba ka kam jengok kaiกัดกลุ่มกับบริตันนิกาคอมพานีกับบรรยายผ้าหากจิงเพาะหากเอ็นไซโคลพีเดียหากตินพะแรงกิลดอนกุมบาคันได้หลักเก็บเกรนยกคาซีบัดคิวไว้ปัดคิกตินเก็บกระทบยากะอัมวีเซนเตงบัดบานละมีละงำละบันองรูบากละดอนกะจิงดัวบัดใดบันพันรุงโนอยากตินคาซีหากกระเนิดกบพระจงบริตีสุนชาติรีบัดกันนี่กะจิงดัวกระดักสะแดงบัดกระสอดการแดงบากันไอกะจิงมันจูคุบเลยชิบุน